Parlop baro tungnya pai syapang ka khana jong ram sing siem ka hima jantia haki por hindai menshwa. Kiri tumen kia thu bahagi por mendai ladan ka wei ka kantai na ka jat siem jantia ka balayo tang wei ukun shinrang. Kene ka beriu ka yo bam yo di ru tang da ka balik bela haki yung beriu. Kala sumari la ukun bat ba kat sya ka bakalet ban tre ban kata. Mensengi habakalit belaban put kan bat shalengka jengki beriu kejupen tia ya ukun lung hamadan ha kabaka kala ban yo i dalaki jengki keman ha kata kapor la ongkat bakadang pentia ya uneu ukun lung jengka wei besan yu bahe lawan banka iki kemat jeng uneu ukun lung na ka jeng thaba ka sengi utau ukun lung ru la yo tia bhalengai ha kita ki jeng dasar ngiu ke jeng besan Kakimi habakala yo iya utau besan ubadan hajan jong ukulung. Kala kau ba kala shifting amdan jakashu. Namar ka shifting ba yo utau besan upu lane upenyap yo utau kunlung. Habakala let ban pet hajan ka syam ba utau kunlung uyo tiak sop. Utau besan ru ulap het no sya jengai tang syuan kakimi jong utau kunlung. Hangta ka mensim ka kemiru kelas ngau syangan ba ubesan syempen sniu syempen mensau uwan penban ban senran ya ukunlung jangka haba ka kemi kalalet bela kalabu ya ukunlung ban tia hai madan haki kenja plang ha kata kapor utau besan ulawan ban syarai ban ap ya utau ukunlung ka kemi kelas ngau syangan ha ka mensim ba yo i ba wat ubesan ru usyarai ya ukunlung jangka bat amdan kano-kano ka jingpen mensau ai ru na u Kelalong hiru kumta man kesengi hadu ba unda he ba unda sedang ban ya keleng. Haba kawan ke kemi ban ajeng ba mi utau kunlung, utau besan ubadan hajan jong utau kunlung ujup het no sya jengai. Bat ka kerteng jong utau kunlung kadai uram sing. Tang na ka benta ba ka duk ke kemi omla ban sumar bhai kunlung, enda ulayat ulamare keleng utau besan ulawan syarai uwan sumar ya u. Habau ni ukna ula nanghe nang san ula longru ukna ubadan akor berubatip sengi. Ki beriu barok jong kasnong ki it bat buram ya u. Us emrang ba jong kahimari jantia hakito ki por ukwa ban yo ya u beriu ubadai naga jaj siem jantia ban wan syong hayeng siem jong u ban yarap ya ki kam us em hapo yeng siem. Ki rang ba barok haba kitip ya kata kilapen bena ba kilayatu ha us em Syapang ka jinglong jing em bar ka jingba akor jong uram sing. Kumta usiem rang ba ula phakhat ya utau kena banwan sa no hayeng siem jong u. Te ukna ram sing ula wan ban syong ban sa hayeng jong unie usiem. Haba uram sing ula rang ba bar ka dan ka ei ba ka hima ka syem shitom syem jinjar. Te usiem rang ba ula pha da uram sing ban let pen bet ye ka jing ur ki khon ki hajar jong ka hima. Bat utang supoi uram sing hakata ka jaka baro ki khun ki hajar kila suk hi kenjai te usiem ulanang iet balanang syania shibun ya uram sing kat banang ya kisni ki por haba usiem rangba jongkari hima jantia hakito ki por ukwa bandan ki hati khambon hapo laga jong ka hima ban penyat sharum chaneng hakatrai ka kta ka kit ka ba ula pha do uram sing ban let riam hati shaklau Namar hakito ki puar hakarilum jantia ki hati ki kenrei bha. Te kumta uram sing ulakre ban let riam hati. Da kata ka hukum jong usiem rang ba. Kila yetu kiriu temen ba uram sing ula thau bun teli ki kut ki swar. Ban riam ki hati klau. Haba ula sedang ban be ki hati klau. Ban wanrung hapok ka kut ka ba ulakre. Ki hati ki la wanrung. Bat kidaman sengob haru ban wan hapok ka kut ka jong u. Uram sing ulakem baro iki hati ki belawan bandrung hapo kakut ke ba ulasna henrei ulasyam baki hati ki kambun palat ban ya kai ke ba udan kam kala dai ban pelat no katu kat ne ki hati syaklau namar baki lawan kambun palat bat kala palat ke jingdon ki hati bat kaduna ka kam usiem rang ba jong ka hima jantia hakitu ki puar ula ichibun ya uram sing Namar ba usyam ba ula ban penbiang barok ki kam ki jam kat ki ba udawa kat ki ba upha. Kahima jantia ru kala subha bat kala roi shibun haga jing sensyar jong usiem. Amdan ke ru ka baki khun ki hajar kin knyum kin un. Ha kata kapor ka hok kala sedang ban sensyar halo jengki ha ka baki sembai ban riu barok ki sensyar ki lek ki wan da ka hok.
na kata kadau ki saang bakahok kalong ka bakwartam haba ki sembai benriu ki yaj hakane ka purthai enda ula temen usim rang ba umla syu ban yaj ban yeng sharum shaneng bat ka jingpang temen kalanang ban ya u kumta haba ula pang ula shitam hadin katukat ne benai ka jingpang kala ban ya u bat unie usim ula khat no enda ladap bantang ban penkuat ya ka met yap jong usim rang ba ki bahe ki bakrau ki batri ki lalum ya ka dorbar banjit pada usim thumai hapo ka himajan tia kasim kenthai ka bala temen bakala lej bandrung hapo ying jong kane ka kamra ka bala syong da uni uram sing bat haba kala rung hang ne kala ong bana kane ka kamra unmi uwei uriu krau ban lang sim kumta ka dorbar ru kala yakut bat kala rai ban menjur no banjit sim ya uram sing ubadai na ka jaj sim jan tia bat ubala tereiru ka hima jantia unlong usim rang ba jong ka hima jantia baro kawei baro upat ba aru ulai snobhai ya ka jingrai jong ka dorbar te uram sing ulalong usim rang ba jong ka hima jantia hakitu kipor bat ka jing sensyar kalalong tang ka jing sup jing bha bat ka jingrai ka hima jantia hakitu kipor kala yar bal kala krau bat kala poi syadu kipor gana kabalong hapo kari silat lane selhat ke bangitip menta te parlok kene kalong ke jingitu kana belengkat siapang uram sing sim naka himajantia katkum ke jingitu kana pateng da kiriu temen leng baki jingtho ki bangila yo ban pule ke blesibon